Ki padba nong shong shnong jong kushnong shakhoi kuna Haribhoi district minta kasngi kilalet ban ujor sindon Shau Deputy Commissioner ke Ribhoi District hadian ke jing suba bakala bandon ke jing bam sap ke bashir khay na ke jing pentrekam ya ke skim RIDF jong usnam arja aphuai arja aphuar kabahdu shiklor tingka balamang lingba ke National Bank for Agriculture and Rural Development katu katni ki nong shong shnong jong kushnong shakhoi kuna bakin thop ye uba Barnabas Maring ba Gabriel Makri bat uba khil maring ubadeiru u assistant rangba shnong jong kashnong shakhoi kuna kilapin pau ya kajing smo khia halor kajing pentrekam ya katei ka scheme hadien bo uwei uriu rangba ulapan daka RTI ban pau pertheiru balingba katei ka scheme ladap ban pelait ru ya kapisa ka bashiklor tingka na ka binta ki kampin roi hakatei ka shnong hinrei ka basngausi kalong ba katei ka pisa amshum lapendon kam hakarukom ka bade Shushu lingba ka RTI lalap ru ba ya kapisa lapin lat shigipat ba nong shong shnong kibelami kerteng na du ubnai nailar arja apuar bat ka bas ngolingo kalong bikipat ba kilami kerteng kimshim layo satiai kapisa bat bo na ki kerteng balapau ha ka RTI kimdei satya ki ba na kashnong shakhoi kuna bakam don satya ka jing ithu na kishnong shong shnong jong katei kashnong Barkam shimla don satya ka jing pendep ya ka jing pentrekam ya ka tei ka scheme ha ka tei gashnong wat hadien baladep pelat ya ka pisa ka badei ban poish ki pat ba lapin skemru ya ka tei ka jing bom yo ya ka pisa wat hadien balami kerteng de ki kat tu kat ni ngut ki nong shong shnong ki bakin thop ya ka kong Elbina Makri ba jer maring ba spil makri bat uba jermal makri ba ka kerteng jongki ka pa bakitu ki bayo lingba ka tei ka RTI halor kate ke jing suba bakala bandon ke jing bam sap ka bashir khai na kalyang kite ki pat ba bat kiri rang ba kila dawaru na UDC ke ribhoi ba udei ban shim khia ban pinlong ke jing toket halor ke jing pentrekam ya kate ke scheme ban lapru ke jing shisha shanu ka pisa ka rong ka badei ban poish ki pat ba makri badei pen yo ya ne ka scheme man fa ka tang kamdon re hadin la mi yo tra o RTI so do so mi ka tang junga ka kam rep re nong yo hi te ngaru ngal kaju hi ka condition marba ila panmi ka tu ka teng tang ba ya kata ka pisar umya i ya ka jintre tempan tre tiki ong hang tu pada ki apo RTI pada ka pisar la dep ai ka kam kala dep pendep na du ar hajar apo ar apo lai te ngi sulungo kan ba kata ka kam la dep kat ba ka jintre de umdan na te ngaku ban ong ban panpau ka jing si ba kat kum ka hok jongi kinong yo ni de ben yo ya katu ka pisah la sai la si mo ladangi apply ni pan na ka nyarap na ka sarkar jong ya piti la dep ai te na du ta prosnem ka pisah la dep ai ka jintre la depan tre kinong ta tang ngim yo sure ka skim marba kat ba hangi pede kampoi kata pisah kampoi kata ka jintre te ka ba yang ba ladangi pan nyarap la sai si ngim yo su markin saong ba la dep ai tangatai ngalong ba karpat ba ni kinung yo ni de ban yo ya katu ka hok kat kum ka jing a jong government ban yarap ini di hidup isu kinung rep ni de ban yo ya katu ka pisah tangatai ngadang yo kabar ni stay hidang sedang penrep hadian bala rep stay untuk sedang rep pada long pemtiap re ya kata ka jing yo jong tak scam te bawang gitu ginong ya lam sinong mesdang na penrep dan sedang penrep dah hadon gi bahing sam gi ba ong hadian ba katu ga kam jeng me kadang ya ja kes te sange shwa te tang kata hi kubishbul ngara ba jo hi kata ka sikem te ngara men chuang ya ngamre kartiang dah hadu ba mu katu ka kubar da mu da kartiang chunga da kajakar mare berki ka chunga tapi sta tujir ba bam ala lut kata ka pista to nakaleng jonga ku mastan rumah senong hari ni kepor man ku bang lawan i hadisi katkum ka kajincham kajinci cu i hachnong thau kolong kani ka de skin kata skin nabat bolong katkum kajinci trong bomut ha ka video trong ka RTI mah nadu basdang baterai kam meeting kajing penchai apa ba ka kajing penchai ha kitu kitrai penong jo ki beneficiary mar chai ka hadu menta bong wan i hani ka klip mat ro bolong kajing sa rudum
ba marpei ke belong sten ciling ke ba yawan lang hani ba senran lang ba elang ke belong bakwa batip hadu belong katenrai ke hok lahiki te marae ka jiji belong hachnong hathau te mata marsin wan ka tu ka RTI marsin pau ka tu RTI la sedang ke ba pentri la sedang ke belong ba penle ka kam ke belong kata kakam ke belong klem ka jing tip klem ka jing pentip ya gitu kitrai ke ba pentri ke ba trei ro khamtam belong kapau hatu ka RTI bahwa kakam ka balak dep na du ar hajar ar pho ar apply dari ki kidang pentri mentah artat ka office ru ka klem ai ka tak kenja kum ka pansai ka hering lane ki boong bolong ki ka skim ka yaj mentah klem ko audit klem kini kita nakaleng jongi kum ba wan hani ngisa ka jing longo ka jing bomtip bolong sa dum takadaw ngisa wan hang nai artat bangi ke penpau ka media kumne kublai sebut yang te niwan hane kapor kumbala ibatai ki perlok mene niwan bu komplain haudisi nam ta ka jing bam yai big jong kane ka skim nabot hapo ka sinong skoi kuna te kane ka skim nadu baka poi hasnong nadu ba ki pentip sa kasnong kalong kumbol ong ki pai no hasnong ba kim yo ka jing tip ka bati kena nakaliang ko office ki mon pensai ki mon batai wat ya ki kertiang ki nang yo nakador jong ki no bagi de hok ban yo te kila su wan teng kila su kon wonra da ka list ka ba su print manga ma phir kalong kum kane ka ba su long kum ne pe ka ba amdan basany amdan basil amdan ka head letter jono kane ngi print mono ngila ban print ngila ban thok kertiang jono kador ka amau ngila ban thok ka bangimon teki wonra kum kane ka kot ha ko snong par baki wan pelong meeting par baki kot ita ki beri bidan kerja ke madu basdang kane tak daw kinong snong jeng don ki ba kim sane ya ki beri ko office tentang ki kwa ba kim pensai ba kim won ya thu ya kador hok ka badai katno tentang ki wan kim kot ya baro ki badan kerjang ki badai ki leadership tentang ki la kot tang ar lai ngut sausan ngut kam tu teng kim khat yer baro te kim yo jing tip ka bati kena ka basai te nadu ka baki penen kam ya ka face ka beneng kong kala don ka jing komplain ki ngila iwan mi chapo office jong ka soil and conservation department han ko nung po kila wan komplain hata ka poro ba namar ni ba ka jing ba mi bek jong ka jing penyai na po office te hadin bangi wan komplain ngilap ba kata ka pisa na po ka department jong ka soil and water conservation kabade hok kabade ban poi saki nongyo ka poi saki briu simet ka poi saki untuk diberi bamdere ki staff jong ka office ru te hadin kini penbor jongi kata kajing kenduk nongkong jongi urenjar na po office umben ser hap khot yo ta briu ban sabar bamde staff ru ban won pan thai kata pisa bat sa sam ni diberi benang yo kalau ka bagi sekolah longo hang ne kalong ba kumdo kapisan jong ka department na kapisa jong ka sarkar kan lipoi sa kiwi gibreu but habade ben siuru upha siu bat na kita gibreu sa kibede ibenyo ka kamut ba haga hapo department la sansyar penyai da kita gibreu ke bamde gibreu jong ka department si kata ka dei ka face ka benukong ha face ka ba arpat ni ibang ngimdan cincip mano badan katang ro ngan suong hang ne ha kata kajing wan komplain jungi ka face ka benukong namar kajing ba miai bek jo kata ka skim kila don ro kajing maham kajing keren na kaleng urumba snong bat katok ane ki briu ki ong ba dei bangi komplain na mata kajing ba miai bek ka skim ki ong ba kasnong jungi kanam yo skim su hadu kata ki keren te henry nga ong yaki om dei kajing wan komplain jungi na kajing ba miai bek kajing penjai bek jong ka skim na po ki department bakamuan kaskim ka jing bemuan jong kaskim sa kisnong jongi ka dei namar ba ka jing pedon kam bakla ka jing yalam bakla jong ki kum ki romba snong ne kum ki badi pik ki ba don ka jing slit nam ta kasnong te hakani ka ba arpat manta ni poi wan komplain hang ne namar ba ni yo i kami ka report ha ka jing file RTI jong iwe iba ba ki pen i ka report ka ba ong ba bun nap deng jongi ki ba mi ka jang kata ka report kalong ka ba menta don na pedang jungi ki bahin jong ngaro ki ba mi kertiang we beri ba mi kertiang udon ban pentre kumbalai arterli ki project tang ba kimi thu pat menta kimi laiterli southly project
udon kartang hak report kai Henry ki batai ba udok yok tangkawai nuksa mendatang ujar udon hani haujar kat kum gi batai jong ki nadu ka bangi tip men kanya kat yok tangkawai kata ka water harvesting ban den ban penlang Henry uyok ru ban sina kanel uyok ru ban pan he ka pathar de kita baru ki kelam het hore kita baru kat kum gi pen i kata report ru ka balengo ba katal adep nadu arjar arfaar arfulai lada ki pi of singiau lang ba kan ka media lada pi o i te ngakwa ya piru ba pim dei ben long ki ba syak penon kam bakla ngimtip kan ka di ben kam bakla na ka liang ki office na po ka office yang ka soil and water conservation department ne ngamtip la ki dei ba ben kam bakla ki ba syubuk kartang ki briu jungi na po ki nong penyak snong jungi na state urban ai kartang namar kat kum ka jing ka report yang RTI kapan iba kini ki dei iba ki badai sepok senong jungi ki dei ki ba nasional jungi ki dei ki vendor ki ba nasional jungi namar ba hingi pak habakatu ke kusion ke ba ong tu RTI ban pan ya gitu ginang yo ki beneficiaries bat kumno kapisa basiu ya ki te ki ong baik ba ki la siu ki vendor ki badai na pok senong tatam kini ki beriu kim dei ki nasional jungi ngamtip kidon na em hane perthairu hapok senong jungi de kini ki beriu ba ngapule hang ne kim don te lada pidon lada pi osngau ngakarpat ya piru pim dei ben syak penon kam bakla ba hak katang jengno kapan iba pelak siu hak pi daki lak te kane ka skim kade nam ta ki baduk na kedam ta ki nang rep tip ma ki penon kam bakla hak ne orkom te kalong ke ba ni wan hang ne ban kerpat ya disi ban sim ban le tang kum kine ki briu ki badan kam ki ba penon kam bakla ya ka hok jeng ki wei bat kum ju ya ki hek sarkar ki badan keti hak ne kam ngam ong babaro ki officer sarkar ki ba long kaju ki long le se ki beri ki badan kum kene khnang ba kan long kaji snang nam ta baro ki wei ki department ru ba kim de ben long hak ne kom ba kan long kaji mentoi ru om tang na snong khoi kuna handrei wat ya baro ki snong jong kari boy jengi ki ba pentelun ke kam na bo ka office jong ka soil and water conservation OEP kat kum ka report dengan RTI kami hapkan dia ru bat kane bat ka kam ka bagi lek sita sabar ngong OEP mentaro da piyat sepok snong jengi kedang penyat ka kam kadon ka badang penyat kadang pending ru ngal OEP kum kini water tang kadon ka water tang ka bana ka skim ngamtip ka skim JJM ne ka skim PHE ne kat kum ka jin yathu kadai ka skim bagi train ka skim jong ka PHE Henry kata ka skim kata water tang galap pedun kam nam ta ka JJM ru mentah wat laparan kamu nam ta ka ni ka skim ru mentah pat kilek kamno ka ni ka tangki kisu airong gila perlong bagi ka tangki thamai te kam dan ji kalong ka ji pher ka ba la pipek ka kum ka RTI report kalong ka balong very smooth kalong ka balong kam dan ji deko hane hatai Henry ka kam harati pat ngoi phi ka ba mlong ka kum ka report jong ka RTI